Kum ubriu udon yala ka jong ka benta bat hala ka jong ka sap habayunu jor bat kiwei de ki jing thau ne ki jing im hapok sla khando bat ubriu ru udon ya ka por ban im ban yap ban thia bat ban Shongthait kumjuru ki tiar gitar ki bomdon ya ka jing im ha ka wei sngi ki ru ki hab ban do no lani ban sha pando no na ki daw bon jaj don ru ki daw ki bomla ban kier ne yola se Bakim long show ban pendon kam. Hakani ka video ngan cer kerteng ya pi ya ki kitto kan ni tli ki Liengsuiñ ki bala Shongthait na ka kam bat don ru ki bala do no bat ki bom la show ban aya ka jing shakri kini ki haba po ka Indian Naval Air Arm bat ki Indian Naval Air Arm kadai ka aviation branch kabay khun hapo ka Indian Navy kini ki retired aircraft la ni ki Liengsuiñ ki bala Shongthait Kidon lo kejong ka benta hakar kom trekam kejong ki don ki aircraft ki batip kum ki carrier base fighter don ru ki aircraft ki batip kum ki maritime patrol aircraft bat kiwei de kini ki aircraft ki don ru hala ki jong ki squadron kini ki squadron ki de ki kenja group hakabala pha ya ki hala ki jong ki benta lane kita ki kamram ki jong ki ka shot silan ka haba po ka amphibious seaplane hakrukom trekam jongki bat ki haba ka squadron INAS sanspa sanpho bat lawan ra ya kini ki aircraft kumbash potli bat ka Snem jong ka jingsakri ka jongki kalong Naduh Snem chi jar khandai spa sanpho lai ka ferry firefly ka rukom trekam ka jongki ka dai ka target dogging bat ki haba po ka squadron INAS 550 bat kumbash potli lawan ra ya ki bat ka jing ai shakri ka jongki ka dai Naduh Snem chi jar khandai spa khandai phosan ka Hawker Seahawk kane ka haba po ka carrier base fighter hakar kom trekam ka jongki bat ki haba po ka squadron INAS 300 bat ka INAS 551 bat lawan ra ya ki kumbalai phon drutli bat ka jing shakri ka jongki kalong Naduh Snem chi jar khandai spa drupho hado Snem chi jar khandai spa pra pholai ka brigade 1050 allies kane ka dei ka carrier base ASW aircraft hakar kom trekam ka jongki bat ki haba po ka INAS 310 squadron bat lawan ra ki kumba khat southly bat ka jing ai jing shakri ka jongki kalong Naduh Snem chi jar khandai spa drupaway hado Snem chi jar khandai spa khandai phaway ka Hatches 269C kane ka haba po ka kom trekam kum ka helicopter training ka Lockheed L1049 Super Constellation kane ka haba po ka kom trekam kum ka maritime patrol aircraft bat ka haba po ka squadron INAS 312 Snem jong ka jing ai jing shakri ka jongki kalong Naduh Snem chi jar khandai spa nyopho hnriu hado Snem chi jar khandai spa phapho lai ka Besi Harrier kane ka haba po ka carrier base fighter hakar kom trekam ka jongki bat ki haba ka squadron INAS 300 INAS 551 INAS 552 bat kini ki aircraft ki don laipo tali bat ka jingshakri ka jongki kalong Naduh Snem chi jar khandai spa prapo pra hado Snem 8000 khat hindriu ka Tupolev 142 ka haba po ka kom trekam kum ka maritime patrol aircraft ASW aircraft bat kini ki haba po ka squadron jong ka INAS 312 bat lawan ra ki kumba pratali bat ka jingshakri ka jongki kalong Naduh Snem chi jar khandai spa prapo pra hado Snem 8000 khat nyau ka Ïapom 38 kineru ki haba po ka maritime patrol aircraft ASW aircraft hakrukom trekam ka jongki bat ki haba po ka INAS 315 bat kini ki don santali bat Snem jong jing ai jing shakri ka jongki ka dai Naduh Snem chi jar khandai spa nyau pho nyau hado Snem 8000 arpholai ka IAI searcher MK2 kani ka haba po ka reconnaissance UAV bat ka squadron ka jongki ka dai ka INAS 342 bat ki don pratali bat ka jing shakri ka jongki ka dai Naduh Snem 8000 hado Snem 8000 phosao